Lada pi ong ban yo ji penem dei ban dapen baptis. Kajing kili ke bami kalong kani. Ke bakum keno ke jajing pen baptis. Ke ban yo jing penem. Namar haga pertai Kristan. Laga jong ke balang. Idon laga jong ke rukong pen baptis. Presbyterian open baptis kumto. Roman Catholic open baptis kumto. Balang Play open baptis kumto. Fellowship open baptis kumto. Sunday Adventist open baptis kumto. Pentecostal Oneness open baptis kumto. CNI open baptis kumto. Lada pi ong ban yo jimpen im dei ban da pen baptis ke bakumno ke jajing pen baptis ke ban yo jimpen im da ke basun rei da ke basuthe ni da ke ba ngam da ke ba pen ngam apa kawai ke bang yo I ha ke Bible kelong ba ha ke porionis upen ngam apa tang bo klem ong haga kerteng kupa kun mesin khoi yo Jisu lepan baptis do Yohanes nopo baptis padu klem ong haga kerteng kupa kun mesin khoi ki senran bro hoi ki pen baptis ki klem ong haga kerteng kupa kun mesin khoi haga kam jeng apostol ki klem ong haga kerteng kupa kun mesin khoi. So lada pi ong day bej ban baptis ban yo jimpenim ngini perkhat kum ni ke bakumno ge jaj baptis kum bale Roman Catholic kum bale Presbyterian ne kum bale fellowship ne Sunday Adventist la ne Oneness la ne balang bale de ke pengam lada pi de Catholic pinong em de ke bakum ne kum bale mengiru long hi lada pide pres pinong kum ne bangile ngilo ru hoi lada pide fellowship pinong kum ne kum bangile bangi keng kedai ngawan hang ne ban bishar mano badai mano balai ngawan ne ban plate ipi ya ke Bible kum bakalong bal ban yetho ipi balai ro Roman Catholic baru Presbyterian Baptist kum to kam dei ne ke Bible ka la le se bandai ne ke jing hikai peteng jong ki kpa temen jong ke balang bat ka tu ke ne ke jing hikai ne ke benta ke balang ke kot jing hikai ne ke benta ke balang ka bami ne do ke spas tem ka ba kala le se ban mi haga ba kudo jong ke spas nem ke penkong bat haga ba sedang jong ke spas nem ke bahar kata ke jihikai kot jihikai ke de ke dirake hagata ke dirake ke kot dirake D E D R C H A D I D A C H E dirake ke jimut kalong ke jihikai syaka balang kumno banim ke wei ne ke jihikai jong ne ke dirake kalong hak bedebat ke jing baptis mangimtip haganu ke snem la tho ye ke dirake nganong biang kala le se pandai ke hak bekut jong spas nem bunukong bat hak basdang jong spas nem ke ba ar bat ke taru kadang don hapo ke dibet gimtip tikinai ke ta don ki bo ong snem ke nyo pho la thoi ke dideke han renga kham ngai ye ke ni spas nem bunukong khat khadudu spas nem bunukong le ni ke basdang jong spas nem ke ba ar ngan kham ngai kan kham jinga sho na ke ta hak jing kai jong ne ke dideke loong ba yo bru bangai de ban pengam po haga teng khpa kun sim khoi la dam don la dum ne ban ngam po la ban do chutiu de pan sa je go the u la ni ai ngam hong to la ni le kum bai le ki wai pat ki balang la dam pan ngam kana long hi ki wai pat ki chi kai jong ki khpa ta men jong ka balang ki church fathers kibon ki hikai chpang
kumno baptis hak bede bagi kulong ro kani kam don hak Bible kade ji kai pateng jong ki kpa temen jong ka balang kumta ngam dei manga uban rai hang ni mano bede mano balai ngan wan hang ni ban yi thoi pi baka Bible ka long ta hak Bible ka de shuk chi pengam ye ka ta ka ba phim pengam kai sa pat phi baru blai ka jingkeli ka bumi ka dei manta hang ni ka dei ka ni hatu la ngam pen baptis ngam yo jing penim habait ban da pen baptis ban yo jing penim la da habait ban pen baptis ban yo jing penim ka ba kumno jaj ka jing baptis ka ba san reit ni ka ba pen ngam phi ya pe hi ma phi baru blai ngan ong ro i phi ni ka por badon shibon ki briu ki bokhlam pen baptis ki be yo jing penim ngana ni uksa udah ka jalur ka ding phana klem ngam che jing baptis pat baro ki briu ki riu kho ya testament marim ki yo ji penim klem pen baptis ngale khnang ye gani ji ka na do ki ji ka panong kong ki ba klem baptis hare ki be yo ji penim kita ki dai baro khoj ki riu kho ya testament marim kan thup yo da ka jalur ka ding phana ki klem baptis pod da ka jalur ka ding phana le che paradise paratrai ukhlem bam sakramen ukhlem pedang rudukot ukhlem pen baptis da ka pengam ni da ka senre uyo rung shigihima ublai so hato yo ji pen im klem da baptis la de piong em jing kili ka ba bot ka dei ka ba kumno ka ja jim panim ka ba kumno ka ja jim baptis ka ba na jim panim ngan kham yeng hapdeng bangan kham yeng na ka liang jo da kai halor ka ding phna ngan kham yeng na ka liang jong u sanga ba bang ong ta kamut banga ong klem shim ye baptis haji sha yang ala pen baptis kataru haga kerteng kupa khun ban mesim khoi lepa baptis nga katkum ke jim baptis jong ke formula jong kan yam kristan solonsar klem do ong ye ki weipat le se kum ka balang oneness ka ba klem baptis haga kerteng kupa khun mesim khoi yang ala baptis teng kupa khun mesim khoi katkum ke formula jong ke gospel Matius Henry ngan yang pedeng namara da pi ong dei ba baptis kamot pede ban le thik kum ka Bible ka le da ka ba pengam la de ong kade ban long kum ong ka Bible namar ka Bible ko ong upapabaptis unyo je pen im tele de pi ong la de ka norim jo pi kade ka Bible habban pen baptis ban yo je pen im pi de ru ban le kum bo le ka Bible ha ka Bible ki da pen ngam dei manga ban ong u Katolik yo je pen im ngam dei manga u ban yeng ban ban ong Presbyterian yo je pen im nganam ong ka ta ha ka ji syang ngan ong da pi dam kana yo hi no chango no hi namar nga yo i ka Bible ko long ta phiro pitip tik na ka tam dei tam ma ong manga phiro pitip tik na bo dekat ule che paradise klem baptis te yo u te shwa bo Jesu yap te kalong sha kam ta shwa bo Jesu yap te kam apply hadir ma Jesu yap ka apply kalong da sha kam ta phinol ban ong sha kalong ta 10% ngam ti kena be ngata ngam ti kena tapi ti kisno ti kena ka ta le bha ye ka ba pisno ti kena tang ba da pen baptis ru da ka ba pen ngam ka da phi ong kat kum ka Bible thik
habang keren gini teng uyuro ubelang belai nga uyuro fellowship nga utai pat ubok lempen ngam da se unsngodom nga bat habang ong pat da pimpen baptisme kena piklem baptis ki senran ki baptis kerteng kupam sem ko baro pidom nga bat balang belai bat fellowship bat pres bat katolik pindom nga habang ong ki senran ki baptis kerteng kupam sem ko ladang ong pat lada pimpen baptisme kena daga bapengam u katolik lesi uns kham sngo tanat inga khandiat namar ngai sha liang manta no deka jalor gadi phnabat na kiri kho jo testament brim ya rahe ma phi pen kuri ma phi kano ga badai kano ga balai nga plate ye ga bible kum bakalong bat ngai thoi phi balai ki baptis kumne balai ki baptis kum tai ga bible ko baptis kumne balai pat ki ne ki le kumne balai ki ne ki le kumne bat ngia le la ga jong ka jing baptis la da phi ong manta ban don kam be ban baptis ban yo jepenim da pe hi ma phi ka kum gano ga jing baptis ka ba yo jepenim ngam tip phi rai ma phi ka ba kum no katolik ong kum ne pres ong kum ne oneness ong kum ne fellowship ong kum ne so ka sa hangi ngin sa phala da sen ki singin ngin sa leit ban keli u dekai lor gari phna kum no me poi binen tem baptis ha kesh mlong me haban baptis momenta pin hab ajin keli u dekai lor ka ding phna wole chi paradise lem baptis yo abraham yo isaac yo jacob klem baptis pin hab ajin keli ki le de pi ong don kamal baptis pen yo jepenim ngap ngam wan ban ong ngim don kam ban baptis ngakhlem wan ban ong ngim don kam ban baptis haji syang lai thoi phing ong yanga la ban baptis ngam po ong haga gerteng ku pa khum sem khoi wasang thu baklai nga bang ong na wan ban pon klumar no ngasuan ban plate ye phi gi jing tho plate ye phi gi jing sha kum bakelong phi this is ye decide hi ta de kam junga nang menta khna nga me wan ban kren ban khli ni ki a ban pami jing klumar no ngakhlem phi tip na po baro re phim je no ban kren baro ngi tip katolik utip hi presbyterian utip hi fellowship utip hi tamangi khlem kren u kham kren u fellowship namar fellowship u perkhat bo u kham le ko ma bible ko ong u kham no ban kren u fellowship kham slur ban kren fellowship balai si presbyterian katolik kham dom yang namar yang balai me khle gine ke phi balai ti le danga khle ya ke jing shisha pinong la de pikle ke jing sha gum ne am kibru kin tip ke jing shisha kin phet na ga balang are hana phi bat ye kibru phi kwa ki bakin ngai ha ga jing shukor bakin ngai ga jing shukor gi spas nem phi de ki ate ba phi bat ye kibru phi khnya de ki bakim de ban tip ke jing sha ma tip ko nong daw ya mi ga my goodness phim de blay bo bat ke jing im jong kibru ke jing yap ke jing im ke le du jok lek beneng jong kibru ke sa ma ki bar blay play de ke jing shisha kum ba kalong balai piting baki beri kintip ke jing shang de ban kemen baki beri kintip ke jing sha bala da ki pet na ga balang jonga ai kin pet nam shagata ga baki perkhat baga de ke sha ngam de ban ting na ngam de play u ban bat de ke jing im bat ke jing yap jong ki beri ngap keren menta ikani balai se ka pen klumar ke kartu ga ni hari tang na mar baga pun klumar kamut baga bakla hari jing shang ngai bakla ri spas nem ngim ji krening ni ke baro ngitip hado not chapo ngitip tam ngim junot dan pemi di sintur phi ngi khau ej palat ke jingai kristan jingi ngi khau ej palat ngale nga kemen habo buru tip ke jing shisha bat u be shu ke jing sha lado pet naganiam jonga ayun pet ken bupli namaru pet ban yo jepanim de ego